Ka seng Jaintia Student Movement, hadien ba ka la ïoh jingtip ba u Symbud Myntri ka Sorkar Jylla, u Bah Sniawbhalang Dhar, un wan hiar hapoh ka shnong Lapangap, mynta ka sngi ka unit jong ka seng ka la mih ha khmat ban pynsngew ba u dei ban shim khia noh mardor ïa ka jingjia ha Lapangap kaba la jia na ka por sha ka por. Ki la pynpaw ka jingsngewkmen ba u la wan ha katei ka jaka, kumjuh ruh ki la pynpaw ba kim kwah ba un wan tang na ka daw ban ïoh vote ha ka election ban wan, hynrei ki la kyrmen ruh ba un shim khia khnang ba kan ym jia shuh kum katei ka jingjia. Kumta na ka liang ka seng ha kajuh ka por ka la phah ruh ka kyrwoh sha u Bah Sniawbhalang Dhar ban weng noh ïa ki pulit Assam kiba shong ba sah ha Lum Umsherngam, namar ki dang dei ki bynta jong ka Lapangap naduh ki por longshuwa. Lada ka sorkar kam shim khia halor kane, na ka liang ka seng kan shim noh da kawei pat ki sienjam khnang ba kan ym don shuh kano kano ka jingjia. Hynne ka sngi i na ka liang ka JSM Lapangap Unit, hadien wa da ïoh jingtip i wa u Deputy CM da wan hiar u shini sha Lapangap. Ha juh i por la u man kam MLA ka thaiñ yong i, Ma Sniawbhalang Dhar. Te i na ka liang ka unit da mih i cha madan wow pynkhreh lyngba kitei ki jingthoh wow pher wow pher, kam ka dak wow pynbor ïa u Deputy CM yong i wow shim khia ki halor jingeh wa ka chnong Lapangap hi da mad ko naduh u snem 2020 bad haduh mynne ka sngi. Ha o ka jingwan yong u, i na ka liang ka seng sngewkmen i haduh katte katte, kyrmen i wa kani ka jingwan yong u ym toh duh kat wow kwah vote donhi u ha u 2028, ym toh duh kat u wan pynbieit hi u ïa ki nongshong chnong yong i, kamjooh la ïa ki nongïalam chnong yong i. Hynrei kyrmen i wa u shim khia skhiat u lane shim serious u ïa kani issue wa da jia khah shi khah man la u snem. Te kyrpad i ïa u Deputy CM wow hiar leh kamjooh haduh ha spot, ïoh ïoh skhiat u ïa kite ki condition lane ïa ki jingeh kiwa kam ki nongshong chnong yong Lapangap chem ki na ka por sha ka por. Te khnang wa ïoh lait wan wan jingeh lane jingjia neini shakhmat, i na ka liang ka seng kyrpad i ïa u Deputy CM bad kamjooh leh sha ka sorkar wow shim khia ka halor ini, wow pynbait ïa ini jingeh wa i kam ka chnong Lapangap chem ko. Bad ha juh i por leh phah i ka message sha u Deputy CM yong i, kamjooh leh sha ka sorkar wow weng noh ïa kitei ki police Assam kiwa shong ha utai u lum pynthor yong ka Lapangap. Neibhah katai ka lum dang man ko ka lum yong ki nongshong chnong yong ka Lapangap wa da e naduh ki longshuwa manshuwa wa haduh katni da hiar pateng ko ha i ki nongshong chnong. Te dei ni don hi kyntien kyrpad i ïa ka sorkar wow sngewbha noh remove ïa kitai ki Assam Police, buh noh da ki Meghalaya Police ki yong i, khnang wa ki nongshong chnong yong i ïoh jngain ki mynda lai bri lai pynthor ki. Te dei ni don hi kyntien, khublei shibun.